Eniaro baden pindon burom malaka por. Yaga sacrament bukuitam kaduan balong blay. Eniaro baden pindon burom malaka por. Yaga sacrament bukuitam kaduan balong blay. Eniaro baden pindon burom malaka por. Yaga sacrament bukuitam kaduan balong blay. Ka buram hau pab dhau kun badumen sim bakuit. Kumbakan long hagaba mining kong kumchum minta bad barabar chinom na chinom amen. Kotrai Jisum Sashasin ngidon rengkat bad me hakamat ka buram jame shakat tlang jang jingisne bad ka jingid Misngo yame ko Jisu nama ka jingid kabamela se halo jangi de ka jingid yame kalap kring yangish banwan poi shagane kelip ma ban duai rengkat bad me ko Jisu Peit isne yangi vei pai vei. Peit isne ya baro ki bapangi ba shitam. Don gi ba ting, don gi ba kusalai, don gi ba du jingermen, don gi ba perkat ben pinyap yala day ben pindu ya ke jingim jongki, hakamat ke jing sausi ke ba palat. Hakamat ke jeng larain. Ni wanra hakane gasngi ya baro kuta ki kun ki bala du jingermen na marbun ki dao. Lese kila yait bakala ega jingim jongi yaga jingrai bakala jongi lese yaki ram ki bakikit ki shim yaki lon kim don la shuban na siudep lese don ki ba ward yaki kam ki jam ki ba pule henre hadu minda kim bat iyo yaki kam kat kum ka kardan bakila pule don ru ko Jisu ki ba do jingkar men hakamat ki jimpang ki jing shitam naga benda jongi ba ro melong ke jakari melong ke jaka ritingen yaki Jisu bay id penslaya baro kita kikon ay kinang snow kordor ke jingim jongi bakinang ngey hakamat ke jingis ne jame kidon ke jaka kidon ke jingkermen namar ke jingis ne jame kapen kuid yangi ke jingis ne jame kapen tau temai yangi iwan raru yaki ingasem Badon hapadeng ke jing sausi. Ngiwanra yaki kina kelung barra. Yaki kon sam lashin rang bat kinde. Yaki longgumi longgu pai ke rini yami gilindo. Yaka balang barra kawai. Yaka ri jongi. Yaka jila jongi. Yaki nompop barra kawai. Yaki minsim hadim pen kuit. Katbangi pelong yaka nege jing duai. Jisu pediang yangi. Bat kerku kardo. Ya baru kita kikun. Ki badon kam. Yaka jing tam min siam jame. Ay bakil long ki kun ki bakil lah ka bamud ay bakil long ki kun ki ba pai shame hakane ke limmat ay ka bor jame nang wan kiar kabangi duai hakane ke limmat ha ka kertain upa bada kun ba men sim ba kun amen ko pa jangi uba ha beneng ka long ka bakui kertain jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kinde kumba ha beneng To ay ni menta kajimbang jongi bahalagasngi bata maap yangi gerengkan jongi kumbangi runi maap yagebales niyo yangi badwat elam yangi shaga jimpan shoy and rate of light yangi nakabasindiyo Kublay ko Maria kabadap taga Jingaiei utrai dan berpada kuya panap tengkinde balagar kuya usop hojong hau Jisu ko Maria bakui kami jong blay tuai nagabinda jangi kinong pop minda bagapor ka jingiap jangi amen ngangi au blay upam bor barot unong tau ka beneng baka kindaw but how Jesus Christ kun bamarway jong utrai jongi yau balak kuna mensim bakuin yau balak hana ka Maria te soti balak shale bain hapopo Dios Pilatus la sana na yahu la yam latab yahu la hiasha kibaya hagasni kabalai lamipat nakibaya Alakisha bene ushong shakamon ublay upa padon por baro nanda unwan pat ben bishar yekibayim bakibayam nange kaumen sriyam bakuin hakabalang katolik bakuin hakajingya silok kiri kuin hakajing map yekipop hakajing mi pap kadon hakajing imbam jikut amen
Kok pa bab jikut Natarwa kami ya kamet padasnam kamen sim padajinglong play kun bayide jamme Utrai ken rajani Jesus Christ ban pendian nagabinda ki pop jani pajanga parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. Tois ne yangi badia ka parthei baro kawai Kokpa bam jikut Natarwa ame ya kamen padasnam kamen sim padajinglong play kun bayide jamme Utrai ken rajani Jesus Christ ban pendian nagabinda ki pop jami pajanga parthei baro kawai Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shitam bakodi sajjamu To isne yangi badya birthday baro kawai. Koppa bam jikut Nga tarwa hami ya kamer batasnam kamen se bajinglong play ukun bay echome utrai ken rajomi u Jesus Christ ban pendian nagabinda ki popchomi bajanga birthday baro kawai. Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai. Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Namarga jingsha shidom bagarit sa chungu. To isne yangi badya birthday baro kawai Babam jikut Natarwa hame ya kamet padasnam kamen sim padajinglong play kun bayide jamme Utrai ken rajani u Jesus Christ ban pendian nagabinda ki popchomi pajanga birthday baro kawai
Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Namar Jing Shashidom Gordit Sa Chung Tois ne yangi badia ki bapang ki bashitom. Kopa Bam Jikut Natarwa kame ya kamet badasnam. Kamet sim badajingong play. Ukun bayide jome. Utrai kan rajami Jesus Christ. Ban pendiang nagabinda ki pop jami. Bajanga partei barakawe. Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Namar ka jing shashitam bakodi sa jungum. Tois ne yangi badya ki bapang ki bashito Koblei bakui, koblei badunpor, koblei badimjunam. Tois ne yangi badya kapartei barokaway. Koblei bakui, koblei badunpor, koblei badimjunam. Tois ne yangi badya kapartei barokaway. Koblei bakui, koblei badunpor, koblei badimjunam. Tois ne yangi badya kapartei barokaway. Kalidani Jong Jing is ne Jing play Kajibab Kalong to is ne yangi badya ka prathay baro gaway Tois ne yangi badia kapartei barokaway. Go Jing is ne Jing play Kabakar soy na kashadem ukpa bam jikut Tois ne yangi badia kapartei barokaway. Kajibab Kalong iya ro ya ka Jing crowd Jong me Nia ro ya ka jing krao jamme. Go Jing is ne Jing play Kaburong ba crowd dam Nia ro ya ka jing krao jamme. Kajibab Kalong ashanya hame Nga shanya hame. Go Jing is ne Jing play ka Jing maya bab na shen pang Nga shanya hame. Go Jing is ne Jing play ka liu bakar soy na ka Jing maya Jonga Trinity bakut Nga shanya hame. Coaching is na Jing play kaba omna ban shem pang da ki brune da ki angal. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play ba mi ka Jing em bat ka Jing kaman. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play kaba kham korban ya ka paneng. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play ka talong ki kam phala bat ki Jing phala baro. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play kaba ken thup ya ka birthday baro gaway. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play ba one hair sha ka birthday ha ka dur ka din balawan long do. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play ba mi na ka ding mo ka do do u Jesu. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play ba don ha po ka do u Jesu ba dab Jing is na kham tam ya ki nong po. Nga shanya hame. Coaching is na Jing play ba don ha ka Eucharist ba khud.
nga shanya hame Go jing is nay jing play ha ka baseng ya ka balang bakut. nga shanya hame Go jing is nay jing play ha ka baptisma bakut. nga shanya hame Go jing is nay jing play ba mang hok yang yi. nga shanya hame Go jing is nay jing play ba sin rang ya ka jing em chong yi. nga shanya hame Go jing is nay jing play ba ka thup yang yi kam tam ha ta mir ka jing ya. nga shanya hame Go jing is nay jing play ba ay yang yi ka jing em ba ne chinom. nga shanya hame Go jing is nay jing play ba don ring ka bat ni haman ki benta ka jing em chong yi. nga shanya hame Go jing is nay jing play ba ya da yang yi na ka ding tu jok. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka atier ka jing ka la ka ba mu ki nong po ba e donun. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka jing lingo ki angal bat ka jing bam shempang ki riu kut. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka jing bam la shempang ya ki jing maya ublay. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka ba say yang yi na ki jin jin jar baro. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka talong ka jing sug bat ka jing kman jong yi. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka ba khot yang yi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka ba ken thup ya baro ki mati jong u. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka pans nge jong baro ki jing tau ublay. nga shanya hame Go jing is nay jing play ha ka ba baro ni yo jing is nay. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka jing tingen ba tiang ya ki do ki baling amen sim. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka jing kerman ki do ki ba tu jing kerman. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka jing jathai ki do ki ba shem jenjar. nga shanya hame Go jing is nay jing play ka jing balai na ki klam. nga shanya hame Go stam bat ka un batui na ka don don chong chi su bat long ka thamai ka jing is nay yang yi. nga shanya hame Go stam bat ka un batui na ka don don chong chi su bat long ka thamai ka jing is nay yang yi. nga shanya hame Go stam bat ka un batui na ka don don chong chi su bat long ka thamai ka jing is nay yang yi. nga shanya hame Jisu bayid ye shanya hame kad bangi peit yame haganega sakramen bakuit tam hagaduan ngidap daga jingid yame namar melonga dakashin joga jingid but mekloi ben isne yangi habangi partahshame na katliu joga jing sonsi ki jingmong ki pop ki jimpang jongi me wan ben ra yangi dakati jame me kloi ben yalam yangi shaka sunda jame ko jisu baye karku kardo ya baru kini kikun ki bashimenda shirhem ya ga jingduai minda ki ngeskem ya ga jingula jame kim jupep banduai hakama jame but menang si kuliang yaki vei pai vei ha kanega klip ma menang vengno yaga jing sosi nagi donu jongi menang vengno ga jingla rai naki inga sem jongi menang kitno yaga jingkia kabakia jongi kidon bon ki jingkit ha ka jingim ka jongi ke jingkit jonga pop jingkit jonga jing sosi ke jingpang ki bahar rukom Don ro ki kun ke batia pang ha ki hospital. Don ke batia ha ki ICU. Don ke ba Shanghai. Ki don ke jingang nod. Don ke ba le ya ki test paper bandup snot tekana. Bandup pinshisha ya ke jimpang jongi. Don ke ba duk. Don ke ba do jingarmen. Ko jisu ba yid. Ha ka ne ke kelip ma. Ngi kar pahadi ame. Bamen tese eke jingai ke jingkarku halor bahar ke niki kun pat kum juro ki batrang shisha bandon lang bar ngi hakni ke lipman henre na mar ke ji kam ki jam jongki kimla bandon karku yakiru naga benda jongki ngi duai naga benda ki pahinga sem jongi ngi duai pidiam ko trai jisu ye ki jingkar phat barit jongi hakni ke lipman ko himen ko para kat bangi dang puson naga sam kinripo lai san ter nginang yo mensiam kamensiam jonga kayo kawai kum daka doklein but ka shindur jonga kanya roya me daka jinkumen
nga perkat syapang jame halaka jingtia bat nga puson syapang jame hamid hayong naba melalong ka jingerap janga